Ka Hamas haka sngi ningkong kalakam baka Israel kala Tyrwa ya ka jingsangeh ïasiat ka basau pusan sngi lada ka pelatnyo ya shiteng neki koidi ba syak rabor ki badang syak set ha Gaza haka ba ka United Nation kalong ba menta ka Gaza ka don haka jingdawa ka ba shirkai tam nadu bastang katama. Uhe ka Hamas ule thu lengba kilat pathai khubor ba ka Israel kala dawaru ba ki leno Palestine ki dei ban pendam no ya ki tiar le khnang ban penkot no ya kathama Gaza Henry kani kalayat palat ya ulan saw. Na kalyang kiksiang na Egypt kila menjur ya ka jing Tyrwa jong ka Israel ka ba kentop ya ka jing palat ya shiteng na ki koidi ba syak rabor hakatayo ba ningkong jong ka jing ete ka jing penjalan ya ka soskular sange ïasiat ka banum duna ya ka saupusan sngi nalor kilat jingheram. Kile no kila bat koidi jubor ya ki arspa sanpoi ngut kibriu kiba syak rabor ha ka jingwan thombor ka balaja ha ka nyotrik risau araja arpulai ka jingja ka bala penkhe ya ka thama menta kidon sakomba sanpu prangun ki badang syak set ha Gaza kentop ya ki laip sangun ya kiba ki shipai Israel ki ong ba ki layam. Halor kani loong ba ki nong yelam jong ka Hamas ki dang bishar banya ya ka jing Tyrwa ban sange ïasiat Henry laong pan ba ka nongrem jong ka Hamas bat ki kenhun king atiar ban kurup no ya ki tiar le ka dei kamat kabla artatien. Kathama ke Israel kabla stang nadu ke jingwan thombor jong ka Hamas hapo Gaza haka nyoterik risau arhajar arpulai kala beteng biang haki jaka jong ka Palestine nadu ubanai leber baladap hadin ke jing kelam no ke jingsangeh ïasiat kabla ne arbanai hapadeng ke jing apher jingmut halor ka benta ka babun. Dagi spa ajar ngut kibriu kila syak penkala sakama haka ba ka Israel kala kanglat ya ki kam jingerap nadu ka artarik uleber baladap shwa ke jingate kular kan kelam no.